Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jela. Keyboard pynhap jong Food Corporation of India FCI Food Storage Depot FSD Jowai kabadan haka shnong Khliehtyrshi West Jaiñtia Hills District kila pynlong ya ka showcase ni ka jingpyni shaki Khynnah Skul Halor ka Rukom treikam bat ka jingbuh yu Khaw katkum ka juk Mynta ka si thohdieng katei ka tnad kala yo ka jingpyni bat jingbatai ya ka Rukom treikam bat Rukom Buh yu Khaw na u technical assistant ka FCI-FSD Jowai uba Darlet Dkhar ula pyn'i kumno ka Rukom ban thew ya ki trok kiba kit bat pynhap yu Khaw kani ke jaka bat kumno ki lum ki jingken tik batik daki core computer bat kumno ru ki pelait ni ayu Khaw nakani ke FCI ka bapet ya barok ka kari Jaiñtia aya thu du ba Darlet kum kani ka program ka ba Jingtip shaki Khynnah Skul kamtam ki badon habo kani ka than badon kani ka tnad treikam kalong ka badon kam hakani ka sngi la don lang ru depot in charge ka FCI Jowai usanjoy Kumar Das kinong hikai bat kinong trei ka FCI Jowai Khaw pun yang Khaw proses mo niya training bati labor ki dai ni mo ki driver ki hotel boro ni om be Khaw vitamin amar eu ha tu Khaw 45 mo ki la khle lang ki vitamin zinc ki vitamin B bat we batai ya kamat om ki ba mudut ba mo bati om ki snada plastic Khaw dalam koi guna te demi kau abe koi guna nang te pa ni receive so ni tu ibang receive na nang te pa sa untuk ko nang kan ni don la transport kan job ni temu ka ha ko ka jingbatai tu doktor dengan ada ki guna kilo tu kali tu lagi tidak boni kilo kan boni aja ka ha ko ka jingbatai doktor kamtam jadi iyo jingtip kang kumno ka kom treikam di FCI ini nasihat nasi makiru kini yo try mo akan dikerjakan jingtip yo kom try kumno pynhap kam nong da kunjuru kidai kikena nang ni napo ka kilo kan no gini nang ni shnong ban kam hi ban tip ka office ka badon napo kan ni shnong kumno ka treikam ni tentang nang sudah berkadang kata ka office ke FCI ini andai ka treikam pak akan kom untuk sudah berkadang office sorka kata